Hagini gisngi ki bagajuk thamai kalawan bat kebala kelabha karkom long karkom man jung kibreu nadu karkom bam karkom di karkom trei karkom kta kayat kayeng bat karkom im jung kibreu hagini kejuk kalai per bunba ladayan ujar wat tang hagisnem syejar kendai spa kendai pau lani arhajar ki breu hopo ke jela Meghalaya ru kilai be bha karkom da ke jingim kebala kiustet bat kebala jan yerengkat bat karkom long jung kibreu ki bana shigiwe ki sorba lani ki sorret la banong bagane gede na jingstan ka baki briu ki penankam ha gingim jongki badru ka jingklan jongki kor ki bor internet ka baki briu ki la shim yeg noksa na ki we ki ri jong perthai ki bala kham kiu chakmat chaprang ha ka bakum gane ka porru kidang don bet ki briu ki badang yai kan mau bad yai e yela ka tanrai bad ka rukom ki barim ki baja ha ka bakum gane ka porru kidang don bet ki briu ki badang yai kan mau bad i yela ka tanrai da ka bawan ra ye ki mat jingatai bahoy ngihap ban priang ya kene gejuk thamai da ka bangi hap ban ya rengkat bat ka hendring ni dei ban kan mau pat ban pen im mila ka jong ka tanrai bat bakam dei ru bandu kawai ni kijing rawai ka ba penmi ha YouTube ka ba kerteng kentiu ya la ki jong ka bala penmi dau DJ Dibrian ke di kijing rawai ka ba wat ki bala long he long hany hapo ka jela ki kan mau ye ki kentin ki bala tho ha kene kijing rawai ka bong burom ya ka jong ki wei sarong ya ka jong la jong hap pet nuksa na giri nang wei kentiu ye ki jong la jong bat la banong ba kini kintin ki long ki ba shong khya bha kham tam yengi ki badan ha ne ka jaj ban reu ka ba kerpang ne ki wei pat ki jaj ban reu hapo gari uwei ne ki nong tho article ha ki por ki ba kham man shwa ha ki kot khobor ba pher uba Albert Maring nari boy district uba mentau sedang ban mi ban keren ha ki YouTube ba pher namar ki kot khobor kim da ya yoshu ha ki ni sing ki ba menta Henry ke mensim jungu kadang kwa ban pasat jengmut sik pa ba lengba gi mat ba pher ulong ba ka tanrai jong jaj ban riu om dei ban klet Henry dei ban bu ha ka jingim ka ba man la sngi wat la ngim la ban long shu kum ha ki por ki ba man shwa Henry ngi dei ban kan mau yi ki jing hikai u barim ulong ru ba ki briu ha ka ne ka juk bon ba ki la klet ban penan kam ye ki tiar tem tiar pot ka shet la ne ka bam bat shibun ki aka bat u ang nut ru ba kum gini ki jing hikai ban tip yela ka tanrai dei ban penrung ha ki school khnang bagi khna ki ba mi ha ka pateng ka banwan kin tip yela ka tanrai ngini sngap khandiat ke jingkran jong ba Albert Maring ngakwa ban keren kato kat ne abedai bat kariti ke dustur ke kulsor karyam ka bet ka ketin ka telik ka roi ka siau ka put ka tem ki jingle ki jingkam ki jingdam jingku ki rokombam rokomdi kine ki dei ki sibenta jong kariti ke dustur ba ngimdai ban kelat bat ba ngimdai ban sngolaran yala ka jong ka thmei ka tanrai la jong langi don ha kano ka benta jong ka perthai hanrai sngusi banong ba kine ki sngi nila sha pen thame ha ki dustur jong ki wei pat ki kan hun ni sngu tenat pen ban shu tenang bai khamtam ye kita ki dustur jong ki nong sapngi western culture ka bangi ong dai lamba kariti ke dustur ba nila ban penjapar bat itu hapadam ki jat benriu bapar badon saudong jungi khamtam hagaryam ka bet bat ka ketin ka thlik wa ru ban benrap habidai bat ketem keput haki sur tenrai idon kam ban penek pensa ba ngimdai ban kelat namar bunsin habadon kino ki program nila su se sngotenat bet da kita ki jingtem jingput kita ki jingruai jong ki wei pat ki kentin la ni ki jat benriu bangi don kam ban penek pensa yal ki jong ki jingtem jingput tenrai la jong haki school la ne haki jakapule don kam ru ban penrung kumno ban penek pensa kamtam ya karyam ka bet ka ketin ka thlik la jong nang ta ki jingtem jingput kum ki duitara ki kita ki jingtem ksing haki dustur ki tenrai jungi